Pulih kubur, sengap sipang, gerpang tanah kebinta jongpi. Kamigalaya kadai ka nongba ka jingpang bampong he India, loong ukumar. Shillong jemang life way. Da ka jingtmu wan penkan mau ya ka jingsniu ki bami na ka jingpendan kam yu duma, ka program World No Tobacco Day, halor ka pang Tobacco Trade to Our Environment. Kalalong ha State Convention Center Shillong ha ka sngi baal. Yakatay ka program la penlong da ka National Health Mission NHM Meghalaya harengkat ka jingus nok tilang bat ketenat pule puthi Meghalaya bat samagra shiksha. Haba ay jingkren kum ukong san uba DP Watlang uba dayu Additional Chief Secretary ka Sarkar Jala ula ay jingyaro ya ka jingyalang bat ka jingus nok tilang ketenat ka koit ka khia ketenat pule puthi bat ka Samban Health Foundation na kabenta ka jingyala persya ya ka jingpendan kam duma hapo ka Jala. Haba pinkan mau ya ka jingyalang sapang ka jingsniu jong uduma la kalong ya ka mariang ne ka koit ka khia uba Watlang ula kentu ya ki khna pule ban amngop ha ka jingkerni ya uduma bat kerpat iki ban long ki dong mikmat ha ka bayadai bat ka jingyalang persya ya uduma da ka bapin Saphriang ya ka khubor ha ki ying ki sem ki school bat ki imlang sa lang hi barok ka wai. Nakaliang u Additional Secretary ka koit ka khia bat Mission Director ka NHM Uram Kumar S ula kadau ba ka Jala ka day ka nongba chong ka jingpang bampong he India. Haba phai sa ka bampong ha utangkro kitor khmut barendang. Haba banjur halor ka jingdan kam ban pha pit benya bat ka jingkela ha ka rukom im. Ulaong ba ka jingya dan benta chung ki school ha ki district bat blok kalalong ka benta ka bakongsan ha ka ban pin Saphriang ya ka jingtep halor ka jingkta uduma ya ka koit ka khia ka imlang sa lang bat kamariang. Nakaliang ki rang ba shnong ki kimeki kpa MLA kinong yalam niam kila krisyan ya ka tay ka jingyala persya ya uduma. Lada penlong ya ki bakum kini ki program man kan riu benai ngin siyo i ya ka jingkela ha ki imlang sa lang. Haba phai shu duma ulaong. Hakajo kapor ukumar ula ai jingyoro ru ya ketenat pulet ka balashim ya ka sin jam ban pentrai. Hakajo kapor ukumar ula ai jingyoro ru ya ketenat pulet ka balashim ya ka sin jam ban pentrai kam ya ka COTPA kum si benta ban penkut ya ka jingyalap halor ka program World No Tobacco Day WNTD 2022. Hakane ka sngi la yo ru ya ka jingbatai benya na ka Dr. Lana Iling Do Nongbri Senior Dental Surgeon SNO National Tobacco Control Program ka bala pinsngo halor ka jingadan bentalang chung ki school hakane ka jingyalap ha ka kerdan chung ka Jala district bat block hakaba praja south pa santli ki school ki lay shim benta hinyo hajar real spa hinyo tli ki jingayat pat ba bat hinyo hajar south pa real po south tli ki school ki balay penlong da ka jingasoy pat ba. Hakane ka sngi la samru ya ki khusnam sa ki school ki bala job ya ka jingyakop ha ka jingayat pat ba bat jingasoy pat ba. Kumcho sa ki officer bat nong tray ka tenat pule puthi ki bala sya penkup burom na ka benta ka jingkersyan chungki ha ka ban pentray kam ya ka Tobacco Free Education Institute TOFEI. Ki khubor na shabar Jala. Siat ki pulet ya ka drone kinong Pakistan badon ki bom basupen bet hakatwa. Srinagar jemang. Na balas ngotho bakadon ka jing up jingma. Na balas ngotho bakadon ka jing up jingma hakabaya day bat ki kam thambor jong ki leno hakabaya day bat ka jingdon jong ka jingyat riu blai sa Amarnath ne ka Amarnath yatra. Kaladon ka jingkhmi benya bat ka jingchurip sa ki jaka ba up jingma hakabaya day bat ka ne ka jing pentrai kam. Lalap ya ka wei ka drone hacan India Pakistan International Border ha ka step jong ka sngi ublai. Katay ka drone balawan na Pakistan kala siat no ha ka kinhun ki pulet ha Jammu and Kashmir ha ka than Rajbag jong ka Kathua district ka badan ha Jammu and Kashmir. Lalap ya shibun ki song jong ki bom pen bethai bala pinsno. Lalap ya shibun ki song jong ki bom pen bethai bala pinsno ha ka hexacopter drone. Hadin ka ni kaladon ka kinhun penlip bom ka bala lech ha katay ka jaka bat kini kila penlong ya ka jingtokit ka babnya. Kiladon kumba hinyautali ki bom bala penbet bat kumjo hinyautali ki UBGL grenades bala lap na katay ka drone. Kum ka jingla ban penpulom ya ka jingtmu thambor jong ka Pakistan bat kila no ka kinhun jong ki pulet ka bala penkrek lepa kalala ban khanglat ban jia ki jingjia thambor jong kila no. Haga jingkran bat kinong thok khubor USSP Kathua RC Kathua ulaong baya kitay ki bom bat kijing bethai bala penbet ha ki drone kila ban salan da ka Pakistan kum si benta ban penthot ya ka Amarnath yatra.
Ulayatho bagi pulit ki baladon ha katai ka benta ki lalong ki bala pen krep ha. Bat ki bala penlong ya ka jingkmi benya ha ki than bamarjan bat ki benta bakaput. Ula benrap syuk da ka baong bagi pulit ki la penlong ya ka jing pemna pat ba na ka benta ki riu pat ba. Ha ka bala ong ya ki bagi dai banlong ki bahusiar bat ban ai jing tep sya ki pulit la da jia badon ki nu ki tiar ki ba ishan khmat bat bo ki jing arta tian ha ki than jongki. URC Kotwal ulong bagi breu berkenyongnya abos. Kila syak betha bagi day ban kemi benya bha ya ki kali jongki haswa bekenyat ya ki surong. Na ba kaladon ka jing up jing ma na ka jing temu jongki lek no ban bo da ki bom ban penbet ha ki kali. Na ka benta ban lek ya ki kam thambor halor ka jing temu ban pendo ya ka jing song suk song san. Habas dang une ubenai ka wei ka bos ka badon bat ki nong ya riu blai ka la kem ding hasan ka wei ka jaka sor jong ka katra. Hagane ka jingjia, kila don kumba saungut ki breu, ki balayap bat arpu arngut ki weipat kila mensau. Hadien kane, la yo jingtip bakane ka jingjia ka day ka balatmu thambor da kilek no. Wan lada ka jingtok kit ha ka bayaday bat ka jingjia ka dangyay beteng, ki pulet kila suba ba kilek no kila ban penbet da ubom na ka benta ban thambor ya ka tay ka bos. Na bala penbena ba ya ka amarnat yatra on sedang ha ka lai pau tarik jeliu, layo jingtip bagi lek no kila ban persang ha ka ban lek ya ki kam thambor ha ka ne ki yatra da ka ba pendan kam da ki bom ki ban su penbet ha ki kali. Kila don shibun ki kunhun chong ki sipai ya da bala pentre kam ha Jammu and Kashmir ha ki lai tayo balala. Kane ka jing pentre kam ka dang yai peteng khnang ban la ban penpulom bat khang lat ya ki kam thambor jong ki lek no ki bala thmu ban lek ha ka por badon ka yatra. Layo tam baro arpu atli ki met yap na ka jinghap ka lingsun Nepal. Kathmandu. Baro arpu atli ki met yap layo tam na ka jaka balahap ka lingsun tara ka balajia ha Mustang district ka Nepal ha ka ne ka steps ngi ublay. Katkum ka jinge tho jong ki khor ka tanat ai jing arab ki layo tho bakila dab yo ru ya ka black box bat lawan ra sa ka jaka trekam. Ha ka ne ka sngi baladem dai tangkawai ka met yap ka badangsa na kita ki arpu atli. Bat ki sipai ke Nepal ki lawalam ya ki sipau tali ki met yap sa ketem jongki. Sipau tali na ki met balayok tam lawalam sa ketem ki sipai da ka jingarap jong ka MI khat nyau helikopter ha khabang. Layo tho utek na sitwala ubadai unong aiktian na kalyang ka Tribuan International Airport ka badan ha Kathmandu ubakmi ahlor ka jinglet wat benya ya kitay kilanot. Kajaka ka baladon ka ne ka jingjia ka day ka badan ha ka jingkencang ka balong khatsau hajar sans pa phun. Ki khubor badangshan. Unong ruwai bapau ko Bollywood, u Krishna Kumar Kunat, u bala chutip kertang kum ukeke, ula khlat no kendin na kane kasla perthai hinin kasngi, kata ka life way tarik ubnai jamang menta usnam. Hadien ba ula dep ruwai hakaway ka concert bala penlong hakol kata, kabalayat hadu kumba ar nelai kenta, hindray onda ula poi hotel, ula sngau tulot kamet bat ula kelon hajing thea. Marmarhi la penkit no yu sa Kolkata Medical Research Institute, Henry ulat kut min siam no tang halenti. Kat kum ki khubor la yatho ba uni ukaitor ula khlat no nakadaw jong kahat atang. Minta kasngi on pendep ya ka postmortem. Bat hadin kata ken ai tino ya u syaki bahaying jong u. Tang hakarta ka basan phulai ula khlat no nakane ka perthai. Bat baro ki baju iet basngo tanat yi ki jingrwai jong u ki lalengo bat jam kthang bandu no yu. Sakawai ka khubor badangshen. Katkum ki khubor balayo lum na social media sa uway uknyang singpang ubalatip kerteng kum Monkeypox ula Saphriang state bha ha Pakistan. Ha kabayaday bat kane u Shabaz Sharif ula kentat ya kane Henry une uknyang singpang ula Saphriang ha baro kaway ka Pakistan. Katkum ki khubor balayo singtem ka Pakistan ya menta kampat don ya ki testing kits. Dayna kane kadaw ampat la ban ai singtip hadu menta bakat no ki bala syakta ha une uknyang singpang. Kublai shibun, yai sa bat ngi haringkat ki khubor ba man kesngi.